Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba khuid tang ba duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba khuid tang ba duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba khuid tang ba duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kynnoh ka bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba isynei ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynwan ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ki jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u nongpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sngewduna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingïaroh jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. God, our loving Father, we praise and thank you for the gift of this day and all the blessings. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. As we are in your presence, we surrender before you, Lord, all our personal intentions, intentions of this center. We pray for our Holy Father, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, and all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various programs, the Bible conventions, inner healing retreats, and the healing services, and all the forthcoming programs. Bless each one of us, Lord. Bless the fathers, Father Joby, Father Nicholas, the sisters, co-workers, the helping staffs, and all those who are working and helping us in this center. We pray for our parish and our various intentions of our parish and various programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Loving Lord, let our presence in this center be a blessing to everyone. Through us, many may come more closer to you. We place before you all the sick and the suffering, especially all those whom we promised our prayers. Extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We place before you all the childless couples and the jobless people. We pray for all the youth, those who are addicted to drinks, drugs, sex, and all kinds of bad habits. We pray for the people, those who are suffering because of the natural and man-made calamities, because of the heavy rain, those who have no shelter, those who have no food to eat. Give them, Lord, the ways and means to sustain their life. We pray for all the warring countries, Russia, Ukraine, Israel and all the Palestine, and all other warring countries. You are the Prince of Peace. Rain down your peace upon every people. We pray for our brethren who are suffering because of their faith, the persecuted Christians all over the world. Our people in Nigeria, Damascus, Odisha, and other places in all over the world. Be their support and strength, Lord, so that they may get more strength and courage from you. We pray for the people, all those who asked our prayers and all those whom we promised our prayers. We pray for all the departed members of our families, our family congregation, and our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are working in the hospitals, especially the doctors who are doing abortion and all those who are helping, and all the girls, those who are going for. Jesus, give them the awareness that life is so precious, it is a gift from you. We pray for the people, those who are killing and doing all kinds of malpractices. Jesus, change their way of life. Fill everyone with your divine spirit. We pray for the broken families, the families who are at the point of divorce. We pray for the children, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, those who are kidnapped, those who are abused. Jesus, have mercy on the people around and have mercy on each one of us. Forgive all our sins and bless each one of us. Bless all those who are joining us in this online service. Grant all their petitions and heart desires. Once again, surrendering each one of us at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us and the people all around. Once again, we raise our heart, our hands towards you, and we praise together and praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist.